Roi Shnong Farmsim, ngi pynpaw bad ngi pyntip ïa phi baroh ki paidbah kiba la dep thied ïa ka lottery ba la pynïaid na ka Dorbar Shnong Farmsim. Hooid, ngi pynpaw sngewsih ha kaba ngi la cancel noh na ka daw kaba ka long ba kitu ki nongpyndie tiket kim shym lah ban pynphai ïa ka pisa. Ka tiket kaba la die ka la long la bun bha. Ne kat haduh mynta ba ka pisa ba ngi ïoh ha ka kti ka jong nga ka don tang 15,500 tyngka. Te hooid, na ka liang ka Dorbar Shnong Farmsim ka ai khublei bad ka sngewlem ïa phi ruh kiba la don jingthmu ban ïarap ban thied ïa ka tiket na bynta ka shnong ka jong ngi. Hynrei ngi pynpaw ka jingsngewsih pat de haba kine ki nongïarap kim shym la pynpoi ka pisa. Hooid, ka pisa kumba ngi kular ha ka YouTube ne ha ka channel ne ha ki news ba ngin pynphai. Ngi la sdang ban pynphai ter ter ka pisa. Ka la kot haduh kumba 10 lak tyngka. Te mynta pat de ka long ba ngin buh noh ka last date. Na ka bynta kitu ki bym pat wanrah ne ki bym pat ïoh, bym pat pynphai, sngewbha ba kin wan pynphai noh, ngin buh ka last date jong ka ka long 22 tarik bnai ba phra 2025. Ka por kan long naduh 8 baje haduh 2 baje. Ka jaka ka dei ha ïing Dorbar Shnong Farmsim. Kitu kiba wan sngewbha ba kin wanrah ïa ka coupon jong ki ba phin pynshisha ba phi la dep thied ïa ki tiket. Bad ngi kyrpad ruh ba phin ïaishah lem ïa ngi, bad ngi ai khublei ruh ïa phi ïa kaba ka jingïarap ïa phi na bynta ka shnong ka jong ngi. Ngi kwah ban leh kane na ka bynta ban ka khuid ka suba, ïoh phi don ka jingtrai sniew shane shatai. Ngim don kata jingthmu, ne ngin pyrshang kaba lah pynphai ka pisa jong phi. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba la dep thied ïa ki tiket, bad phi ruh ki paidbah, ba phin long ruh kum kawei ka jingsneng hashwa ba phin leh ïa ka lucky draw, ba phim dei ban jia kumba ngi la dep jia ha ka shnong ka jong ngi. Namar ngi da ka jingshaniah, da ka jingkhuid mynsiem, hynrei pat ki lok kiba pyndie tiket ngi kim shym la wanrah ïa ka tiket ka jong ngi sha ngi. Dei na kata daw ngi pynsngew noh. Khublei shibun.